Siapan kut news nem arjar pesau. Kadai ke kamram jonga aku Sherman badunong seng ya kaseng wer mo information but ya kaseng rapsdo ban ai khoblai kerpang ya phi kinelam bat kidkhot jong ka seng rapsdo but wer mo information how news nem arjar pesau nga sokmen chisha namar nge I ya kirkom trekam jong phi kilanang pher bat kila kham janai habangin jor bat kibai bat isnem ngai badan katoni unit ki papelong ya ki competition repair habade ber mai mariang don ki papelong ya clean drive don ki papelong ya awareness program don ki ba IPAM ID ya ki kena don ki ba yalangka ya kena syaki jaka baitna pen kemen ani ban berngia ki khamtam Christmas don katoni unit papelai khasau don katoni ki unit ki ba yarap yak long ying baduk lengba ka serap sdo dan rukinit ki ba ai khusnam yaki khna school ki ba pas ba ka exam kani kala muslim sha yanga kumno lambanga nang tur chakmat rengkat bat phi ngadal di marwai ngamla balai ai ngai iru ya ki khot bat kinalam jongka wir moi version bagla tristom shisha mentau snemelei ka jerap jongi ban penyok senam yaki nongpang kalakiu pha khamtam naga thai musla ba wat shabar ngila yo ban yarap senam yaki longying baduk lada ki don kam senam ei kumju ngila yo ruban yarap ban ai mesi miki hakapor ba ki don naka jingpang jistong bani hakapor ba kendo jinghe dan sibun teli kita ki kam ki bangila dep bat phila ban pe haka chang changa ka bakateng restun khotoni yo phi ang ba nga shujelar ndrai kai ka bang itu ani ka lang bisha dan pun teli kam ki bangila dep bat kani ka dei lengba ka jika mesin jong phi ki parlok projor bat kham tam na phi ki nelam bat khot jong ka seng sto bat wer mo information ngai ba kanang kut tangkan ni ndrai bangin na panjana shu ani syakman kadai ban long mo ba ngi hapan lekmen yo news nim thumai dai kai ka bang akwa ban pasat api kolong ba ni dai ban lekmen da ka jing husiar ani syakmat ka perthai klana snio kai ka ba dan kam kolong ba ngi hapan ban bhai di shmet ban panjanai ban pentwit LD hanu no ka thong ka pangiton lagade kami mariang lade ka thong simet jongpi lade ka ko kia jongpi lagade ka jingit play jongpi bat kum ta tar ngidei ban jana yalade kumu ta obriu ba sothu ya jan kam ban bhashwa lade na tarau nga karpa de pi ba kum kine lambat kit khot jong ka sengrup sto bat wer information imdei ban wirlenti ani ban yaj bakla naka ika ba idan kam barle kum kinai lam nani kum kidkhot nrei bangin long ki brio ki ba huser bha khamtam han ka jok mta usniu bha